Wat lagi babun ki baik bah hapo ke jela ki juya kren bah ka election araja ar pulai ke HSPDP kan sakliap lama Henry kidak keshin ki bapau ki pen I ba ke HSPDP kala ban kekli biang. Haba pai shaka motion road constituency ke HSPDP kala nang su thit biang da ka jingwan rung thmai jongki nangelam jongke NPP but PDF yai balap nyang soba ha ka jingalang ka balalong ha ka madan chnong umdang ha ka te ka jingalang lai don ringkat da uba KP pangnyang president rangba ka party ikong batriti lengdo nong lai president ke HSPDP women's wing central body uba waiting mausor MLA barim ka motion road ki riurang ba bat ki pai ba Haswa ban piang burom ya kinongelam na kiwe pat ki party layo ya ka jingkren na ikong batriti lengdo nong lai bat kiwe ni pat pialum banuan ban skap ika baka party ka jongi ka don ban kren na kaniga step abang asyong ni kla nga ban kren nga perkat ayungan kren na kaniga step namor nga snow pag kaniga por kampat day ni pag inyalam election kampat day ka por pag inuwan ni kren issue adangan wan ban kren sa ka party ro ka party kam day issue ka batmay kaniga party nado badang sedang kaniga party kala don na kaniga jaka ka jongpi kini giri ramba lagi badon hang ni lesik la tek khambha maki ban yang aru ka kaniga party ka yeng na ka benta ka hari nga sudan ban ong tang kum ni lingkot nganum tu kapor babun ngin ailat ye ba mi tho ben kren na kaniga step nga sudan ban ong tang kum ni kinong mi khamat blami na kaniga constituency baro hi nginum la ban len ki babun kala job na kaniga party ka jongi kilawan chupat ba na kaway election sa kaway election banwan ban terwa ya kinong rim jong ka hok jong ka jing shisha ban yeng ban yadai lam yala ka jong ka ri ba ka sa riu Pigi pajbar una kapor kala Christian radba ya ka party ka jongi pala penjal dan buram ru rishibun ki don gitu bijingja khande kadokti yano khande kentho pala tip ka belajar ka history pat kumdo ka party ka jongi kala yak ya ka jingya lenti jong ka baslem hadu san pulai teli islam bun sin I umbaka party jongi I kumbakan sakut no nadu islam ki ba po ka jingya lam kajong mait huping stud pada nong seng jong re party le kedu ishbun ki jing lahaban kiyo ki ye kilum lahaban hiari ki ten hari hapen jong kata ka jing lenti kani ka party ka jongi kam shim pendem pedong kadang yeng hadu kini kisi san polai teli kisnan ban yeng ban yada ya hok long try jongi ki jat riu repat hang ne po neglaya ban ngi ngimdan banwan ban terwai ki idan tang banwan ban terwai ki nong rim ngila ban duna haka kayo kokot ngimla ban kot bor bakite ki party ki bakham yo kham kot ban yangi ngila ban kham duna kita kiliang baro banyele election ripat ba pipite bha ya ka bakani ka party kaye nga haka jing start ka jong pi hatu pin ailat biang ne sa shisien baka party HSPDP kan pelat fi na ka jing sha te mraw ngila de pelat ka party da ka jing alam jong kiri rong ba menshwa haka bakilang penyo fi nga jalabun ki kali balai fikir sha ni ka party HSPDP ka IAU fi ande wat pimnum de ban klat limda de baka party HSPDP ka yeng rang ba ban penyo fi nga jala le se hadu menta mangama fi ngendang hap hapo jong jing sha jong sarkar Assam denum de kata kadika baka party HSPDP kala ai ya kadika jela but kum kinong shong jong kadika ri ya ka party HSPDP how news nam arajar arpulai sa shisin ki kilong me bunsin ni kilong kemi ngi kham kanran shadin isngo baka dika kamram jong kiramba bakin mi shakmat renga ong ya kilong kemi kenmau bakilong shwa ki jongi kala da pinkup bor ini kilong kemi baya kendau ka siap la ai hangi ka jat ka khong na pin kham ti hangi lada ngingim long kita kinong pet perman bayo lesi ki alam pakla yo lesi ki wanra da ki an ki bakla bakin kini no kan ka hok ka jongi ken mau long mi ka salong ka jingtim namar kata kan ka kenti ngi ki long mi ngang la ya kleng saudong jong ni constituency banle ban organize ki long mi banle ban bo ki primary unit ha ka bangin long ki primary unit ki bakhi ki baksar ki ban ang la ka jong shintur ban tin sawai ka hok jong ni ka jat bri joni nga khot ki samla ki ong bagi samla ki long kalawe jong jat benriu nara ki dai ki lawe jong jat benriu ni hapan sandur benta nga khot epi bapin ay ti ga man pin ay ti ga diang bap nginet rei lang shirhem ha ka ba gani arjar athulai sashisin using un sakrho I kumba ka party jogi ha ka jingya lenti ka pasan pulai tili kislam I kumba sa khliap lamano ki juong hakiran san ki bangayeng ban kren kwa ban pen kan mawi gani ka we ngamtep le se don na pleng jong fi playo snow Andai tang bancu pen ken mawat igitu gi bampat yo sngau. Ka party ya por belasang yang ka party legit yo official logo jang party de ukling bat santeli ki klur.
using uday tang symbol yela election